Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, u Bah Lamphrang Kharbani, President ka HANM CEC, ha kaba ïadei bad ka Inner Line Permit, ka la ong ba ka jingdawa jong ki ka long ba ki kwah ban ïoh ïa ka ILP original, khnang ban teh lakam ïa ka jingrung kyrthep ki briew nabar ri ha kane ka jaitbynriew. U Bah Lamphrang u la ong ba dang shen ka sorkar ka la don ka jingthmu ban bsuh ïa ki kyndon kiba ïasyriem bad ka ILP ha ka Immigration and Foreign Act 2025, hynrei kum u President ka HANM u la ong ba ki kwah beit da ka ILP original, hynrei ym kum kiwei ki aiñ. Ki paidbah, ki nongshong shnong, kumjuh ruh ki seng balang bapher bapher. Haba ngi ong ngi kwah, we want ILP, ka mut ngi kwah ba ILP original. Ngim kwah ba kino kino ki aiñ. Hynrei ngi ka jaitbynriew kaba ngi ju pyrta shla, kaba ngi ju ang shla, kaba ngi donkam kyrkieh ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ri, khamtam na Bangladesh, ka long ba ngi kwah beit da ka ILP original. Te ngi kyntu ïa ka sorkar ba wat nym shet shukor, wat nym pynbeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei na ka liang jong ka HANM ka kynshai ba ILP te ILP. Ngim donkam ïa kino kino ki aiñ, hynrei ngi donkam ïa ka ILP. Namar ngi tip shai ba ka Arunachal Pradesh, ka Mizoram, ka Nagaland, ka Manipur, ki ïoh ILP, te ngi ruh ngi kwah ba ngi dei ban ïoh beit ka ILP original. Ngim donkam ïa kino kino ki aiñ kiba syriem kum ka ILP, hynrei ngi donkam beit thik ïa ka ILP kaba lah ban ïada ïa ka lawei jong ka jaitbynriew, kaba lah ban ïada ïa ka pateng, ïa ka pakit jong ka jylla Meghalaya hi baroh.